gong ngai gu yo belai. Bula penyo hangi ya kani kapor kabakordor. Hakaban ya pusan bari perkat ya kaktin kaba im kejung. Bat ngai ku belai ru ya pi iwei pi wei. Haka kerteng kaba tiang tam kajung utrai batno penim jungi Jesus Christ. Kabenta na kaktin kejung belai. Kabangakwa banyak selok hakani kapor kalong. Nakashiti kabanengkong kajong Petros. Kalenong kabasan kadkot kabakendai. Yiktin kiba ong kumne. Ya uta to pinyale persya. Kiba batskem haka jinget. Da kabatip badang pendep ya kita kiju kijingsya shiton. Ha kita ki parabangit jompi kiba haka pertai. Lengba kani kadukon. Kapang peding jong ka jingyas lok hakani kapor kalong. Ki Kristen kiba batskem ya ka jinget. Lengkot niape ya kani ka shiti ka jong Petrus. Ka shiti ka jong Petrus kadi ka shiti ka belatohi daw Petrus ubalong usenran u Jesus Christ. Bat kane ka shiti kade ka shiti ka bolato shake Kristen kiba syak shitom. Bat kiba syak lebeng haka sorga rom hapo kajing sensyar jong patsya nero. Bat kum juru kane ka shiti kade ka bu Petrus utoru shake Kristen om tang bakila syak shitom haka sorga rom rekila syak shitom ru wat haki jiu. Namar kata u Petrus lengba kani ka shiti u kentu ye ki Kristen bakin long ki bayaisha haka jingsha shitom ka jongki bat ka jingim Kristen kalong banyale persya yo soitan bat u Kristen umdei ban syeptin ni artatin ye ki bor jong bamat u Jesus Christ u pensyur ya kibangay ya u bagata ka pertai pinyo ya kijing jenjan Henry to long slurpi nga ngala job ya ka pertai iway yonis kat riu kat lifeline kumba u Jesus Christ la job ya ka bor jong soitan bat ya ki bor jong ke jingdum ki bangai bat ki basyania au Jesus Christ kin job yo soitan bat ya ke jingdum jong ke protai Jacob sound nya uang to pen ko mu iladi hau blai Henry te pin yale persya yo soitan di unpet yap no napi bat upol ka shiti shekinong Ephesus kalanong kaman riu kadkot ka bashipo wat ka hadu ka katpra ukot yaki bangay banking yaka jingking artiar ublay baro kadang ba unla banjong yaki buta ijong soitan namar kumbakalong hagisngi kiba nengkong jangka balang kidon sibun ki Kristen kibla padin no naka jingai namar ke jingsha penshitom ben namar kata kanika ktim ke joblay kapengkin maru yang apa dia pikum kibang habangi im hakane ka pertai ka badab de ki jinge ka pertai ka badab de ki jingele aka jingim habake bor jong ka jingdum yale persya ya ka jingim ka jongi bat ki jobor jong baman yale berpen bakla ya ka jinge ke jungi namar kata kani ka tin ka chomblay
hakani ka po ka khot yang ha ban ya phi walang idon hapring ki jing e ban ki jing le jong ka jing em walang idon hapring ki jing ten ju jong ka jing em rai kom ki bangai ngin bat scam yala ka jong ka jing em ngin bat scam ya ka jing de ka jing bat Chris ngin bat scam ya ka jing ke jing hadu ka bakot jong ka jing em ka jing Blay un kerku u blay un aibo ini kum ki bangi la ban bat scam yala ka jong ka jing ha ka jing em ka jing hadu ka bakot blay na ka betar puram ka jing amen blay bok pa jungi ba neng kanong idap na ka jing sok men ka bakraw ya kabamela ay hangi ya kani ka kubong hakani ka po kabalong kabor yangi ban yang scam what happening ki jing e bat ki jing ele jong ki jing em try ba eat but ba is nay tudang ay bor ya ki jing im ka badang sa ka jing mangila ban yan happening ki jing e jong ki jing im da ka ba kermen scam Bata ka bang ngets kam habi upalang uten rai jong ki e ki baru isneru pan kerku ya ka jing im ka ban sa ka jing to na mapar klet ro ki plak kringkang ka jing na bakine baro iner mi pan haka kerteng ba tiang tam ku jong drive na prim jing Jesus Christ amen.